Kasang Nyotrep Youth Council mau circle kelapan pau ke jeng sengau kia ke bujur halor ke jeng pompat rekam setia kita war jong ke Geo Company ki balawan ban pendiang ha ki babon ki jaka jong ke than mau mentala kumba arte yau habakran sekilat patai kubor nagaliang jong samla Jeremia Dekar Presiden ke HYC mau circle ulong ban nadu beladu no ke network jong ke Ersel ke than mau kelamat ki jing ha ka bay day bat ki jing pendon kami ki mobile phone Shushu ulai turu bahadin baka company Geo. Kalawan ban pendiang kita war na kaliang jung kipai ba kiladap na kajing kemen ke bakrau. Namar kila up kmi linti basyan kin sala ban pendon kam biang ki mobile ha kate kathan. Ban kajing suki ban trekam jung kita war Geo kala pensa umdom yu upai ba kathan mau Kumta ha ka bai David kate ke banta na kaliang jung ke HYC mau circle. Kala dawan ki bor badai page kita war jung ke Geo Company. Baki dai ban shimkia ban pentrekam no mardor. Pernah kalian jungka seng ke iPoru ketika company tang lais ngi bakadai ban pentrekam no ketika tawar lam kumta nak kalian jungka seng kan sasyem digi wepat ki senjam ki bating Kau cesi mau circle muntagas ngi ka kren syai ya ki tawar ki badon ha gadong ka thain mau ki badai ki tawar network Geo ki bum trekam hadu munta la arta yau pura hi kerpat ipi ban simkia ya kene kakam ke ban sakri ya ki pajba ban ai kini network ki bapaka namar ba kadong kathan ban ki pajba hiru baro kawai kadong kathan ke jongi nishane ya ke jing sakri ke bapaka lengba kini ki tower Geo ki bala ying labun bun teli nrei katkum ke jinglap jong kaseng menta kani kini ki tower kisu ying Henry Clemdon Network namar kata kaseng ka krensyai ba kini ki tawar kidei ban penyeng harengkat ki network katkum ka jinglap jong kaseng ba kini ki tawar kisu penyeng Henry Clemdon ki network ha kini kisngi la arta yau pura kaseng ka krensyai balada kini ki tawar kisu penyeng Clemdon ki network ki paiba ki jinjar hadu kata-kata namar ba ki aptamang ya kini kita war ki ban ai ke jing sakri ke bapaka sya ka dong kathan jongi ka HWC moi circle ka kren shairu balada kini kita war ki syuying ki syukijit ya ka spa jong kadon kathan ki jongi nrei klem ke jing sakri ke bapaka lada JA ha kini kisngi ki badangwan kini kita war bat ki briu ya kini kita war kini ki priu ki badai pek ki haban sim jigitli namar kata kaseng ka kentu ya kini ki badai pek ba ki dei ban penkloi ban penyo no network sya kene ka dong kathan ko jongi kumjuru kaseng kaya tu syai bat ka kren syai sya kinong penia jong kini ki Geo Tower ba kaseng kan ai portang lais ngi bat hadin lais ngi lada kini kita war Geo kim trekam bat kim don network kaseng sasim da gowe ka senjam ko ba khamting